hatu idang la se ban pengkelabiang ya kan ke perthai ke bangi imenta na ka jing sniu sya ka jing bha bat kata kalong ke topik jong ke video jonga menta kasngi bonangi ngi im hagan ke perthai ngi don la ka jong jing thmu ngi don la ka jong ka jimut tambo we po we na padang jongi ngi kwa ba ke perthai kan long ke perthai ke badap da ka jing suk ke badap da ka jing man ke perthai ke badap da ka jing bha Henry langi persyang katno ro ban penbha ya ka perthe ban penbha ya ka imlang sa lang jonge Henry ngimla satya bale bat menda kasi ngan IP ya ka jinjubab kumno ngila ban penkelabiang ya kan ka perthe ka bangi imenta na ka jingsniu sya ka jingbha te haswa bangin poi sya ka benta to alengin skap shwa ya ka we ka jinge tho khana ka balong ka pharsi kumno ngin penbha yang ya kan ka perthe Shisen hagawe ke port don way ubriu usyong hayeng bat hakata kasngi uta ubriu usngau jaitu bah hagamat jungu umsing kwa ban le ARM namar ba ulas ngau thaj ulas ngau jram kamat kumta ulas syong paro chisngi hayeng barkat ba udang syong kumta uan ukhon jungu bat uta ukhon loong yo pa jungu pa ale tongin ya le yo Henry unu khpa ula jubab yo khon jungu khon ngamsong khlan kamat jungam kasngi nga sukwa ban syong hayeng ukhon umngai ya kata jing ong jong khpa jung bar ong empa pihak ban yalam yo yang aman takasngi namar mapila kulari ngamenin mapin saya lam yew yang aman takasngi ukpa kata kapor ulakan mau ya kata jing kular jungu bat ungkwa ban pensngausi ya khon jungu kumta uthau ya kelat kelenti ban light na kata jing lam yew ya khon jungu bat hakata kapor uyo i ya kawe ka kot khobor ka badon ka dur jong ka perthai ula shim ya kata kot khobor bat ula tar ya ka lengkhot lengkhai bat ula ong ya khon jungu khon shim ka ne kot khobor bat ladamila ban penbhabiang ia kene ka perthai kumba kalong mensyua haswa bangan tar ia kene kot khobor ngan saya lam yew yeme da shisha ukhon ro da ka jikmen ushim ya kata kot khobor bat urung syakam raju ushim ya ka selotip bat upersyang ban penbha ya kata ka perthai ukpa kata kapor ladap da ka jikmen ba menta ngan salat ban yalam yo khon jenga sayo namar ngatar lengkhot lengkhai da kispa tali ke lengkhot ya kata ka perthai tharaikan bampor ya ukhon jenga paro chisngi ban penbhabiang ya ka dur jong ka perthai ka baton hapo jong ka kot khobor barkumta ulat hiabiang Henry ke ek bajia tang haten shi 4 minit dawanra ya ka dur jong ka kot khobor ka badon ka dur jong ka perthai bat ulatap ya ka dur jong ka perthai dah ka selotip ukpa ha ka kapor untap da ka jing phala ya ka jing stat ya ka jing smart jong khon jong kumno ula ban pendai biang ya ka perthai ya ka kot khobor khaba ulat tar ya ka lengkhot lengkhai da ki spa tali ke lengkhot Henry wat la ka taru tang shipang gadap ban penbha biang ya ka perthai kumba kalong mensyua haswa bo untar ya ka kot khobor bat ha ka kapor umban si uhaban kali no khon jong khon kumno mela ban penbha biang ya ka perthai kumba kalong menta wat hadin bangala tar ya ka takispa tali ke lengkhot ukhon la jubab yokpa pa halandet jong ka kot khobor kadon kadur jong uwei ubriu tikat ba nganang peniusno ya kadur jong ka perthai nga shemjing e ngam sngola ban peniusno ya kadur jong ka perthai Henry habang apej halandet jong kadur jong ka perthai kadon kadur jong uwei ubriu nga shu peniusno ya kadur jong uta ubriu barkumni ngala ban pembahabiang ya ka perthai kani ka juk ajia ha ka jing jong kum kibriu Bonsin ngi persyang ban pengkela ya ke perthai ngi persyang ban pembha ya ke imlang salang jengi ngi persyang ban pembha ya ke yeng ka sem jengi Henry ngi feel haman lagi khlimat mangi persyang ban pembha ya ke perthai Henry larangi persyang ban pengkela ya ubriu ubadan halandet jong kadur jong ka perthai kebadai ke jing im jong phi kebadai ke jing im jonga hangta ken ngila ban pengkelab yang ia kan perthai komta ke ai ke beton kam yang ngi kalong ban pembha ya ke jinglong ban beriu jongi marwei shimet ka perthai kan selong biang ke babah sajisin ngin saya kendu pi hak pipat ki video tad hadu ku bye bye stay safe